To kapor kalabiang banginya sedang no ya kajing syakri kajing ni U Blei ha kabaningkong ya ingu U Blei baulaya lam yang ni Jingiaseng kentai Balang Presbyterian Mawroh nadu basdang kajing raki ya ka Women's Week hajar akun Rio ha kabangilala ban pendep ya ki program ki baper hakani katayo baro istayo bad mentapan sa sisin upan la yangi bangin ya don lang hakani kapor hakayin kabakentang ban mani ban syakri ban pendan buram U Trai hakani kano pai jong kas ni kasngi kabalong Sngi U Trai kabakerpang kabangi raki yaka kum ka Women Sunday para bangeit bi hakabasdang ni priang sngewbha ya phi ki khun ki jong U Blei nado I pastor jong ni wat lai pastor jong ni emla mandon lang bat ni hakani kapor namar idon ki program ki bai hap ban pendem ki teman wesan ki khot ka komiti balang ki long kmi ki long pa ki khun samla ban ki hap ki barit kerpang ya phi ki khun kan thai nadu I badang rit hadu ki balahe ki balasan ni pediang so baru ya ki pravnyet biit baharo ki paralok ki parajor ki bala ban yashim benta bat ni hakani ke jing syakri lingba ka YouTube channel jong ka balang ni pediang so baru ya I Dr. Miss Valencia Myrboh iban sasam ya ka kubor hapdeng jongi hakani ka janmet I Dr. Iwan lang bad ki bahayeng ki bahasem ki jong I ka jiseng kan thai ka pediang sngewbha ta ka jing kemen ya piru ngapen pau ka jing sngau buram ya ka jing don jong pi iwei pe iwei bat ni hakani ka jiseng ka bakarpang kumbang juong haki jiseng kan thai lada pi phim don ya nongin ya lam lada pi phim don ya nongin ya kren lada pi phim don ya nongin ya selok tingan yoko sibon ya ka jing don jong pi bat ni U Blei Un kyrkhu ya pi naba pilong ki bakodor hakmat U Blei ka jiseng kan thai ka ai ku Blei Women Sunday ya pi wei pi wei haka kerteng ka batiang tam ka jong trai jong ni U Jesu Kris tia shwa bagin ya yo ban ya chaprang ni ya pen kentang I kan kapor ni ya pendam lang haki jing duai atrai ba U Blei jong ni bahabneng kum ni pat trai sa hisin kum ki khun ki balasiu spa ki jong mi ki khun ki jong mi kan raji supi ni aingu yame ba mela don rengkat ki sngi ki jing em ki jong ni ki bela lek no baro ni aingu yame atrai ba me ayingi ki met ki bakwat ki bakia ni aingu yame atrai ba me don rengkat bat kan ka tayo jing lek men ka jong ki khun kan thai hakan ni kai tayo baro si tayo bangilala ban pendep ya ki program ki baper nya try ba I kalalong ka jing kyrkhu ka bakrao nakabanda ki khun ki chong me kan raji subi nya ingu ya me ba me don rengkat bat ni hakan ni ka Jingiaseng ka ba manam step kan raji subi ni duai ya ka jing don rengkat ka chong me hakan ni ka poru raji subi duai ya ka jing don rengkat ka chong me ba dom mun siem ba khoi men penyat men shimti ya kan ni ka por kan raji subi
kyrkhu ya laki jongki khon trai chi sube kyrkhu ya ki yeng ki sam ki jongki man pandap ma me da ka jing it blai ka jongmi man kyrkhu ki khon ki ti ki jongki ken long ki khon ki batip sngi ki batip briu tip lei ki ba shap ting ya me ken long ka lawai na ka penta ka jesang kan thai ken long ka lawai na ka penta ya la ka jong ka balang kan rahat chi sube nga duhai ru ba me men dan rengkat bat la ka jong ka jesang kan thai manayai penyo yang ia ka jing ya teli ka wai kanang bangi nang la man penya chaprang ya ka kam ka jong me kan rahat chi sube nga duhai na ka benta ki khon ki jong me ki balami na la ka jong ka balang Makin leja kiwei pat ki balang trai ki bahaba po ka KJP assembly mansam ya ki kubor ka jing penim ai ka jome kan raji supaid menda kyrkhu ki menda kershan bohor ki atrai hado bagi laban pendap ka kam ka bakrau ka jome bat kinwan pai pat shalaki yeng ki sem shalaka balang hagi jing ri ki jing sumar ki jome trai ngauhan ban khot karpat ya ka teng ka ba im ka jome ba men dan rengkat ba kani ka potrai nyai dia ki sangti blai ki jome ba ka wei ka benta ka bangingen pendam kan long da ka jing ya lamu men sim ba khut pen kentang atrai ya ki nong isim benta baro yang senda jongki kershan bohori ki atrai ji supi pen kentang ru ya ka wei ka donot ka ba don ha ka yeng ka jome man wan ban sngap ya ka kubor ka jing penem ai pen thamai bor yang ni pen thamai bor ya ka balang ka jome hi baro ko wei kan raji supi chicken tin na man ta ya la die ngalong tang kanong pom trai ngalong kumni kembang along ban kham hangam la kan rahat jisu kershan bohor yang aru kershan bohor yang lagi jong ke jiseng kan thai makanang yai nak bor sikabor asngewbha trai be ki jing khot karpat ki shakri ki barit kini ngapan kerteng jisu nang penem jong na do mentah suduki pam jukut ru amen Nyin ya beteng ya ka jing shakri ka jongi da ka bangin ya snot lang ka jing ruai ka balai spa khat wei bat hadin jong kani ka jing ruai an karpat ya ikong mi pli bahon rani be in pin puli na ka ktien ka jong blai pat ban bu ru haki jing duai bat hadin kata ngin yo sngaw ya ka jing ruai karpang na ka jeseng kan thai jong ka balang Kajing ruai ka balai spa khat wei ablei hami tang hami hi ka donut ka jat thai melong ka pukri ka jing suk na jinjar me pelai tin nang no ngan om di tang me mela pendam ki pukri ka perthai ki pei yanga kimla yarap kajing ruai ka balai spa khat wei
Chua pengen pendam lang ha kajing duai ngan puli kat tu kat ni na kaktian ke jong ublei ka bangila ban syam na ka shiti apol u apostol shekinong room kalenong ka bakat ar ka khot ka ba ar ka shiti upol u apostol shekinong Ephesus kalenong ka basaw ka khot ka ba ar pu ar hadu ar basaw ka shiti upol u apostol shekinong Galatia kalenong ka ba ar ka khot ka ba ar pho bat ka shiti ka ba ar upol u apostol shekinong Korin kalenong ka basan ka khot ka ba hinyo room khat ar bat to wat penyasrim ringkat yaladi bat kani ka perthai hindrei to pen kaladur no yaladi ken da ka jing penthamai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin yo tip ka ba kumnu ka long ka mon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sngewbha e bat ka ba janai de Ephesus lenong ka ba saw ka khot ka ba ar pu ar hadu ar pasaw Kiktian ki ba angkom dia ba phin bu no syapang kata ka jinglong jong phi ka ba min shua ya uta ubri ba timmen ken ubanang ut kat bakum kita ki jing ikwa ki jing syukur bat ba un penthama ya phi ha ka min sim ka jing mut jong phi bat ba phin kup ya ubri ba thamai ya uba la penlong ha ka dur ublei ha ka hok bat ha ka jing khut ka jing shisha Galatia kalenong ka ba ar ka khot ka ba ar pho lasa narpna yanga lembat ukris penban nga im henrei manga shu henrei ukris ken im hanga bat kata ka ba nga im menta hakado nga im da ka jinget ken ka ba ha ukhun ublei ubala iet yanga bat ubala it no yaladi na ka benta jonga ngam pinle no ya ka jing ai ublei na marlada ka hok kalong da ko hukum tikumta ukris ulayap le no ka shiti ka ba ar korin ka lenong ka basan ka khot ka ba khat nyo kumta la dau ru udon ha ukris ulong jing thau batmai ki ru ki barim ki la du no hakmi ki baro ki la jalong ki batmai ublei un kyrkhu ya ka ba puli ka ktin ka jong ublei bat ikinong shashkuar tengin pendama ka jing duai kuk pa jongi uba habneng long ka ba khut ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khando kumba habneng try jisu ngi wan bandam red hak slajat ki ba khut ki jong me ha ka ni ka por ya ka bangin ai ngu ya me atrai ya ka jing ai ik jong me yu khun u jong me ban yap da banta ki pop ki jongi try ngi ai ngu atrai ya ka jing don ring kat ka jong me ling ba ki sngi ki tayo ki bla let baro hadu ka ni ka por ka bamenta try jisu ngi ai ngu ya ki jing kyrkhu ya ki jing ri ki jing sumar ki jong me ngi ai ngu e baro ki bangim la ban yo try ki jing kyrkhu ki ba me the yang ngi atrai try ngi ai ngu ru ha ka ni ka por ka bamenta kham tam bangi rakhi ka ni ka women sunday atrai kum ju ru atrai ngi ai ngu ya ka women's week baro shitayo atrai ngi la yo ban rakhi ka women's week pa de ka ni ka women sunday try jisu ngi la don ki program ki ba pher de ka bla ling ba ki committee ki ba pher try jisu ha ka ski ka bangi play ka ni ka theme atrai ngi la yo mat ik jing kyrkhu atrai de ka jing batai ke jong timen basan try jisu ba it na nginget scam ba ki ki bangi la ban pendap kin long ki jing kyrkhu ki bangi yo mat ki jing im ki jongi try jisu ba it dalam dorikat hakani ka poru try jisu ngi duwai ru atrai ya ka jeseng kan thai jong ka KGP assembly atrai kabla ayangi yakini kasngi ba katayo ko ba karpang yangi kilong kami ki kanthai atrai ya kabangin rakhi ngin pendon buram ka kerteng ka jong me atrai try jisu ba it the dalam dorikat bikinong kit kam jong ka jeseng kanthai KG
KGP Assembly Baro kawai dalam darikat bat ki ayaki ka met ka bakot ka bakhia ayaki ka jing start ka bakinja blei bikin la ban pentelun ni ka kam ka jong me ha ka KGP Assembly hi Baro kawai try jisu dalam darikat bat KGP Assembly hi Baro kawai try yaki presbytery ki ba pher yaki district ki ba pher yaki balang ki ba pher ki ba don hapok kathap nyang jo ka KGP sinot try jisu be yet ngi duai try ru namanta ka balang ka jungi hang ni Mawroh ya ka jaseng kentai ka jungi hang ni atrai ho ngilong ki barit atrai ngidang don tang khandiat e atrai indre ngi ngai scam ba me hi milong ka bor atrai ngim don kam e ka jing bun pa ringi don kam e ka ta ka do nut atrai ka ban shakri ya me atrai da ka do nut baro try jisu be ya rap ngi kum ka jaseng kentai atrai dolem dorikat be ki nongkit kam baro ki nongkit kam baro atrai dalam darikat bat ki kyrkhu yaki ayaki ka jing khot ka jing khia ayaki ka jing start ka jing shampang ayaki ka jing yatli hapdeng jungki khnang bakin la banang trei khambha ban pentelun ni ka kam jong ka jaseng kan thai ha ka ni ka balang ka jongi try jisu ngi da duai ru atrai namenta ka link khatre ka jong ka jaseng kan thai ka jongi ka badan ha itang share atrai ho atrai ngidang sing kadang shibet por atrai hindrai mila kyrkhu kar ha yangi atrai ngila yo ka ying school ka jongi ha ka te ka link khatre ka jong ka jaseng kan thai try jisu be yet kyrkhu ki jing kyrkhu ki jong me atrai ki bim la the atrai ha ka te ka jaka atrai try jisu ka di ka khti ka badon bor ka jong me ngila yo ban seng ka te ka school but bakalaya chplang ki khna klabun baka school klanang roi atrai try jisu dalam dorikat bikinong hikai ki bedon hakatai ke jaka atrai ayaki takabor ka jing snguret ayaki ka bor jing yaisha atrai ayaki ka taka jing start bikin la ban hikai ki khna ki bedon hakatai ke jaka atrai ya kata ka jing start ka kenjak perthai ka bengi don kam ha ka jing im ka jungi kum ju ru ya kata ka jing hikai ka bakenja belai ka bantai ka jing long jing im ka jong ki khna ha ka ti ka jaka atrai try jisu bi dalam darikat ki khna ru atrai ha ka ti ka jaka atrai bikin da thrang ban puli minot ik jing puli ke jong ki bat kum ju ru bikin thrang ban sngap ik ka tien ka jong me ling ba ki ti ki nong hikai atrai try jisu dalam darikat bi ki snong ki badan hang tai atrai to ai bor ye ki bri ki badan hang turu bikin nang yai kershan ya kata ka link hatre ke jongi hang tai try jisu be ye ngi da duai ru nam da ka jaseng kan thai ha kan ka por ya ka kwaya try ka ban sa ai ka kwaya ka jong ngi ha kan ka por try jisu ho ngi long tang ki kan thai atrai ki rendang ki jongi kim long ki bang atrai rei try jisu ya rap ngi ha bengi ruai atrai ngi ruai da ka do nut ka jongi baro ban yo ai ka jing ya ro ni ki bri rei ban yo ya kata ka jing ya ro ka badai ban ya ro yo blei try jisu be ye dalam darikat ba ka jaseng kan thai bangin yai shakri ya ka balang ka jongi atrai tang menta atrai hendrai man ki sngi ki jing im ki jongi try jisu be ye ngi da duai ru namta ka balang ka jongi hi baro ka wai atrai i pastori ki temen basan ni ki rang ba balang baro atrai to ai ki ru ka met ka bakot bakhia bat ikitu ki bidon kame ke jing khia khamha nang yai pen khia ya ki atrai bikin yo pat ban thang tre khamha ya ka kam ka jong me atrai try jisu ayaki ki jing start atrai ayaki ka bor atrai bikin nang la ban pentelun ya ka kam ka jong me hakani ka balang ka jongi try jisu be ngi duai ru atrai iki jaseng samla atrai ki baju don senda jongi man ka por bingi don kam ya ki atrai try jisu kyrkhu ya ki ru atrai kyrkhu ki jing im ki jong ki kyrkhu ki jing puli ki jong ki iki kam ki jam ki jong ki atrai pelat yaki ni ki jing ma ki jing mensa pelat yaki ni ki jing sniu ki babun jat ki bedon hakani ka perthai atrai hapadeng ki jing nong samla ka jong ki ya rap bikin yai ne bat me try jisu ngi duai ru namta ka jaseng khna hi barok wei try kalawai ki dei kalawai jong ka balang ka jongi atrai ya rap yaki ru atrai bikin nang he nang san ha ka jing yalam ka jong me atrai try jisu ba ye ngi duai atrai yaki du khot jong ka balang barok ki bedon hang ni atrai to ai ba ka bor ka jong me kan trei hangi wei pi wei begin terang ban sngap ika ktien ke jong me hakani ka por try jisu ngi duai ru atrai hakani ka por ka ba menta ha bingi don lang kum ni atrai ai bu men sim ba khut u jong me un ya lat lut hakani ka yeng ka ba kan tang ka jong me atrai to ai bengi ki bri trangin la ban penthli ki do anut ki jongi bengin thau thamai le ki do anut ki jongi bengin bu no ki ba rim atrai bengin bread no ya ki atrai kum ba ka thim hi ko ong atrai ba ya ka wan ka ba thamai la jubu hakilwas ni ki ba thamai atrai inget scam ba hakani ka por ngin pen thamai lagi jong ki do anut khnang ba ka te wan ka ba thamai kan la ban dan
rung ha kita ki do anut ki bathamai ki jongi bakan tai ki jing im ki jongi atrai trai jisu ngi duai ru atrai baya kini ki ei barok ki bingin la ban thau thamai kalong la tang la da me hi atrai mi wan ha ka jing im ki jongi trai ngi don kam ya me atrai ngi im ha ka perthai ki badap de ki jing le ki perthai ki badap de ki jing penshai ki babun ki jing penthame ki babun atrai ngi don kam ya me atrai ha ka ni ki jing im ki jongi atrai kumba me ong atrai me long udieng so wan uba shisha atrai ngi long tang ki tanat atrai ya rap yangi bakum ki khun kristan atrai ngin yai long ki tanat ki bayai sno ha me atrai ha udieng so wan uba shisha atrai ya rap yangi na bare ka bor ki jongi ngimla ngi don kam ya me atrai jisu haman ka sinjam jo ki jing im ki jongi trai jisu tok ta ai ki do anut ki jongi ya rap yangi bingin terang ya me ki jing im ki jongi atrai bingin syakri ya me bingin penon buram ya me bat kham tama ka jing long jing im jongi ha bingin lech ki kam ki jam ki jongi ya rap yangi bingin yai syakri ya me ngin yai ya kamon ka jong me atrai trai jisu be ye ni da duai ru pen thamai ya ka jing im ka jongi atrai kumba me ong atrai ba ka jing im ka thamai ka long ha ukres atrai ngi don kam ya me atrai rung atrai ki do anut ki jongi ha ka ni ka por ka ba menta ba ka ei ka bangin yo sngo kin da long ki jing bam ki ban sai ki do anut ki jongi atrai om tang ka ni henry man ka sngi ki jing im ki jongi ngin yai wat ya me bat ngin yai pen thamai ya la ka di atrai trai jisu be ye chikin tien ngi kren chi phang nongkren atrai iban sam ka khubor na ka tien ka jong me atrai ya rap I ka jing pen krek ka long ka bekan jabriu ndri ka jing pen slek ka jong men sim ba khut pen slek ma me atrai dung men sim ba khut I atrai ba ka ei ka ba mi nak shintur ka jong I kan long da ka jing alam ka jong me atrai ba ka ei ka ba ngi ki nong ngap ngi sngo ki da long ki jing bam ki ban besai ki do anut ki jongi ki ban pen im ya ki jing im ki jongi ka ba man la ka sngi trai jisu be ye ngi da duai ru nam ta ka balang ka jongi ki khun ki long yeng ki long sem jo ka balang jongi paru atrai ngi don kam ya me atrai ki long yeng long sem jongi ta let ha ki long yeng long sem ki ba ma I ki jing jing janjar tengen ya ki atrai ta let ha ka yeng long sem ki bidan ha pedeng ki jing stam atrai ta let ban pen kwat ba me ki atrai ngi don kam ya me ha ki yeng ki jongi atrai bat kham tam kum ba me ong atrai ka long yeng ka ba khlan ka te ka balang ka ba khlan atrai ngi nget scam bangi kum ki me ki pa men ai bor atrai bengin nang ban te ka yeng ka ba scam bengin nang ban te ban hikai ki khun ki ti jongi ki ba yeng ha sem ki jongi kum no bakin ya ki kalanti ka jong me trai jisu ngi don kam ya me haman ki sin jam jong ki jing im ki jongi ngi im ha ka perthai ka badap ki ki basni atrai ya rap atrai yang ngi wei pi wei trai jisu don lem do rikat be ki khot jong ka balang ki bam dan ha ka balang ka jongi ki bedan ki program ba pher shabar jong ka balang trai jisu to nang yai kyrkhu ya ki ru atrai kyrkhu ya ki ki dei ban le ka de ka benta ya ka bakin let ban kren tien ka jong me trai jisu ya rap ya ki ru atrai trai jisu ngi don dem terkat ru ha ka ni ka por ka badang sa ka jing syakri jongi hadu ka ni ka bawai ka ni ka jing syakri ka jongi bat kum ju ru ha ka jingiaseng singing festival ka bingin don shibit na mi trai jisu sngo ki jing khot ka pat ki jongi kanong pop try map iki pop ki ringkang ki bangi juk pen so si ya me na bai ki ne baro ngi pana kerteng ka batiang kam e ka jong Jesus Christ amen ya kawan temai jubu hakir basni temai len baji sudang dan hapertai ulat kran ki pashi baya day ki badan ki jingi kai bakrau ya kamen sim banyo ka jingim ka batam mai hau jisu Christ U Trai ya kawan temai jubu hakil wasni temai Siapang kajingim kabatamai bangin labat penteliaki jinglong barem
kawan kabateman hakir wasni bateman uka dan kajing hikai banyo imka mensin Tuhan menginang yaki parsi kiba ajing hikai bantem kamensin manim kamensin kita ken balakat majing long mensin ha ukres kila ino baro yaki jinglong baren tungin besha jingim bateman jingim kabas no ukres U Trai bangin kenyan o baro yaki jinglong baren baren habang ilas no try jisu udin sowan bashisha tungin tit jing bang na u ibateya mensin Tuhan menginang yaki parsi kiba ajing hikai banem kamensin banem kamensin kita ken balakatem majing long mensin ha ukres kila ina baro yaki jinglong baren kila ina baro yaki jinglong baren Jing suangu ya I kong mi pli bahun rani ba ila pen puli ba ten sngau na ka ktien ka jong blai ba ila bu ru haki jing duai U Blei Un kyrkhu ya pi kong mi pli bahun rani na ka banta ka jing shakri ka jong pi ya u Niai ku blai ya ki khot ka Jingiaseng kan thei ki bala ai ka jing roi pen hem sim Hasyaban sedang ke Jingiaseng. Bat mentapan pila ai ke jingruai kerpang. Kabadon ke jingmut kabak kerpang. Haka. Kabak khot yang ni bangin kendia no baro na ki jinglong barim. Bat ban be sya ke jingim batamai kabas no ukres U Trai. Ni pen pau ke jing sngongu ya pi ki khot ke Jingiaseng kan thei ba pila ya shim khia ban pendep ya laki kam om tang hakani kawi Henry haki benta baro haki por baro ba ki jing shakri baro pi ya be rob nga shem wakadon tang ke jing ya I bat ke jing ya teli kawai om dei banga ai report ya ke Jingiaseng kan thei Henry ka de ke jing shisha U Blei Un kyrkhu ya pi ke Jingiaseng kan thei bat ki jing shakri ki jong pi ya lau jong unong penem habalajan ka women's week bat women's Sunday Kala pendap yang ni ke Jingiaseng kan thei da ke jing lengok ke bakrau manu ban thau jing ruai bat manu ban hikai jing ruai haba baro arngut ki teman besan I teman besan IW khasa no I baju thau jing ruai bat I teman besan WM Ramsdam I baju hikai jing ruai haba kini baro arngut kidon hapdeng ke jingpang ke bejur hak bagi lahap ban le ya ke operation Henry nyaingu U Blei ba ula jubab ya ke jing duai lang jongi kum ke balang bat baro arngut kila yo bor da ke jing isnei ke jong U Blei bat kum tu kila yo sngau
ya ke jing ruai ke bangi ruai bat nilai ruai da ke jing hon men siem ni pen pau ke jing sungu ya teman basan EW khasa no i bala thau ya ke tu ke jing ruai ke bangi la ruai teman basan ling ba ki jing e ba ki jing pang ki ba phi ya kendu ha ke jing em ke jong phi henry ka men siem jong phi pan ke klan wat hapdeng ke jing thia pang phidang la ban thau jing ruai nakabenta jong ni khuble shibun teman basan nyen duai nakabenta ke jing pin khia pura ke jong blei ya phi ni ban pau ru ke jing sngongu yai teman basan WM Ramsdam habang alayo ban lik pek ye i hanei grim hospital ngalak li ye i pilong kumno teman basan ila juba bat i ong bangalak kambiang ngalak li biang sa sien kata ka operation ka ba Philadelphia le kam kta ai teman basan ya kasur ka jongpi i ong em ngom le ngalak ban ruai nga kamen siem bangas ngongu ya ki jing krau ke jing isnei ke jong blei ye i U Blei Un kyrkhu ye phi teman basan mentapan nyin yo ban priang no ye ki jing ai ngu ban sngewbha ban kerpat ye teman basan AS lingdo ba in sapen gentang ya ki jing ai ngu tong ye pa U Blei chen tuai U Blei buk pa jing pa beneng ni wan banai ngu me trabi ne ko por ko ko dor yang menyo ban sakri ban penburan tem ba khu ko chomi ngai ngu trabi bukan ni la ban don ke yeng ko bukan tang ko chomi sai kadra yang menyo ban sakri ye me trabi oh ngai ngu trabi don kat ko chomi kam tam Jingiaseng kan sai kadra chong ko balang apabila la tekra pendap benta baro tekra ento baro sitio ni bakti ke jomi tekra kamje no tekra ye ki kambaro ki long sisa ba ya daka jingkhu ke jomi trabi isen don kan mami ye ki seng hapo jongka tekra pukin lam puntulun ya kam ke jomi hoi kumle sngo tekra ki don ke benta ba crowd te kra kham tam mission ke jongki isne te kra ai ba ke kam kon long ba yai ba ti trai bi to nang ko khu mi ya ke jing em jongki ba ro trai bi kham tam ko te sngi te kra abang don nan ke yeng ke jong mi ki don ke benta ke ba crowd te kra sap ya ten ke jong mi lomba sakri ba ko tor ke jong mi te kra blaมันป่วยเนี่ยมันกันนี่ก็ยิงก็จังมีใจกระดาษมันพลายเตียนจังมีก็คู่ตราบีที่บรรดาบารเราแข่กันลงเชือกกับบอลก็จะสเนย์ก็จังมีตราบีบางทีด้วยตราบีนี่ก็ปวดบางวันนั่นก็ยิงก็จังมีวันราดูตราบีนี่จังคู่บางเมื่อมันก็คู่กี่กำกี่จำก็จังนี้อีสเนย์มันคู่มันก็ตั้งอย่างกี่มันก็ลงว่าเบ็ดใจกระดาษน้ำตากำจังมีคำต่ำนำตาจะสังกันเทใจกันรักบางลานำปันรอยอยากกำก็จะมีตราบีกุคุยน้องกินกำบารอตราบีบางกินลองจะไปเตยชุดแฮมตราบีมันกินลองกับบรรดาชิบรรดานักกำกับบากีกิเตยใจกันรักก็ลองจะเป็นคราวก็เติมบักคุยก็จะมีประเดี๋ยวใจกันรักจะขดกระปาดบัดมาจนตุลาประหลาดบารอนับถือจิสุนิปาอาเมนni pen pau ke jing songu ya i teman basan i bala pen kentang ya ki jing ai ngu U Blei Un kyrkhu ya phi teman basan pinang yo ya kamet ka bakot ke bakia pinang la ban Sngi U Trai ha ki sngi por baro chong ka jing em ka chong phi ni la poi shakawai ke benta jong ka jing Sngi ha ka bangin yo sngo no ya ka khubor lingba i Dr. Miss Valencia Myrboh
halor ko sop team B ka jing im batmai hau Chris kabalapen kha na ka team ya ka wan thamai la jubo hakilwas ni thamai balapen shong nong rim na ka gospel ka chong Marcus kala nong ka baar kad khot ka baar ku ar ni ai ku blei ya pi doctor ya ka jing lak loi chong pi ban shim ya ka benta ka ba ka jaseng gan thai kala shania happy kum ka jing tip lang I doctor I shong isa halau jin riu nong thamai but I deiru na ka balang nong thamai I Trai ha Bethany Hospital kum I orthopedic surgeon U Blei Un dan rengkat bat hi doctor kani ka long kapor ha ka ba ngin yo ban ngam ya ka khubor ka kchin ka jong Blei tu ngin pen kre I ki don hod ki chong ni manila ban yo ya ka jing im ka ba dei men sim ka ba U Blei U don ban kren lingba I doctor da ka ba ngin ya sno lang shwa ka jing ruai ka ba san spa khat riu bat hadin jong ka jing ruai I doctor in sashim ya ka benta ban sam ka ktin ka jong Blei jing im jong a try to shim rap ban ya halin tikim kisngi jong a baro par nam ka jong mi kin pinyar mon ka jong a try to shim tu pendu ka jing long rim ha ka dot nu jong a shong khat ka jong mi ai kan long ka jing ruai ka ba san spa khan ria Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ngai ngue ya U Blei bah pedeng ke jing thar ke jung sya re ke jing ai ke jung u ke dap biang yang a bat kumta kong chia besen ai U Blei pi nam ta ki tin pediang ke jong pi yang a ngai U Blei is secretary jong ke jing sengen thei nam ta ke jing yai pen kan mau ju i na ke por jung a ke linga ngala yon em ye ke city ngala yon em ye ke program pen kan mau be nga ban menin rui dang pen kan mau be nga U Blei shibon ye ke jing kit klik jong pi ye ke kam ke pi dan ngai U Blei ye jing sengen thei kit khot ju sengen thei baro kino kit kam jong sengen thei ba kit khot ju sengen thei ba pilai ibet ban khot ye nga bangan dan bat pi ha ke ni ko por ngai U Blei ju sengen thei nam ta ko du jing rai ke bas ngau tanat ke jong pi U Blei un nang kyrkhu pi nang ai bor pi nang ya chi prang ki ngai U Blei ye pastor wal em dan deng jing ni ko por ye ki temen mesan ki pa jong ko balang ye pi baro ki rang ba balang ngai U Blei pi ki kerteng ko thiang ba ko ban bor ke jong utrai no penem jing u Jesus Christ ngaban ra ru ke jing U Blei ye pi baro kum ka balang ki me ki pa ki kon samla ki happy bread la ki don da ke jing sengen thei jong ko balang nong thamai ha ka banga nga don namar bu rendang long jonga long gumta ngan kren suki jai ka bam lei ka rukom jonga ngam barbor ngamare hari mentangan haban kren jai jai bat na ka pors ba ma binga ngan haban di ko kanang bu rang nila poi che ko kut jong ka jing rakhi ye ka tayo ki kin thei baru ye ka sngi kerpang jong ka sngi U Trai ba kerpang jong ki kin thei ni ka sngi ban ngam ar tien kum bai che pesan ilaya lam khmat ba pilai yomat shibon ki jing kyrkhu ki jing ai no U Blei leng ba ka ni ka tayo leng ba ki program ki ba pher U Blei undan lem rangkat ban ngi ha ni ka janmit but undan ba shu ye ki jing kyrkhu jo uleng ba ni ka por bat leng ba ka ni ka kubor ka benda ka bal ai nga ban kren ka de ka tu ka sap thim ka mong ka jing em ka ba thamai ha U Chris ni le ya ka jing doi U Blei ku pa jungi u pa ne pa be ku pa badan bor kumne kum ba mi kumne kum bangalong meu betiblot bai ilot nga yang hakmat jong me ban ngan demret haki slajat ki ko ki jong me ku pa ban IT la de shike bhag ni ko por to shem yang aku pa kumne kum bangalong haki jing lot na dong shidong wat ka sur kamdan handai ku pa tu long me ka sur ka jong ha ni ka janmi bat kan rad obha ai bo man sim ko u jong me un pen ko yang un pen dap yang ada ka bor bat un pen don kam yang ni ka bor kan rad obha kum ta ba ka wei pa koi ka tien ka ban mi no ka shin thur ka jong kan long ka balai lam da ka bor ka jong man sim ko hoi kan rad obha ku Blei ban bor ngada duai hang ni ka bor long ga mon ka jong me te pa men pa yo man sim ko u jong me bon pen dap yang ni ka yeng man ye bro ko wei bon man sim ko jong me kan rat pha un ya lai lo ya pedeng jung i wei bi wei ni don ha ni ka jingiaseng ha ni ka jingalang ka jung i kan rat pha hala ki jong ki bor ki jing su thu ka jung i hala ka jong ki jingdan kam ki jung i kan rat pha to ai ma me bakat ko khubor ka ban sakren ha ni ka por da ka jing lot ka jong ka shakri jung mi ni da ka bor ka jong man sim ko jung mi kan long ka ban pendap ka ban pen biang ka ban pen hun man sim ya baro ki bas ngap bes ngo keren ko jisu ye ki tien jong mi ki long so amen kan jing em ka bat mai ha Chris kala long lupa ka statement ke ai kita ka jing em bat mai ha Chris usol unong Tarsus babaro ngitip ulalong unong pensitom ben ya kita kina babut ya u Jisu Henry hadin mulai syam ya u Jisu ula kelalong unong ya la basyid rahem hadu kata ulalong mo ubalong ka
ngila balong ubalong ka daw jong ka jing roy jong ka niam kristan jongi kat ni ha ka berthei sol ubahdian ulakot yu pot ulong unuksa babahatam yangi yanga ba dipi bengin sngotu syapang kata ka jingim ka patmai ha ukris ngai kublai ya i bapulis dang ikong lili namar pila de penpule lupai gitu kan khot ha ka bangan sa pensyong nongrim ya ka ni ka jingkren ka jonga ka ni ka pot ka nongrim kelong na gitu ka siti upol si nongkren ka baar ka nong ka basan ka khot ka bakhenyo kumta la dau ei ru udan ha ukris ulong ujing thau bathamai ki ei ru ki berim kin dono hakmi ki ei baro ki jalong ki bathamai kendia chpang usol jong ka Tarsus la khayu hagas nong Tarsus kabalong kabangi khot ka Turkey menta bat hagata ka por ka dan hapo ka jingsan char jong ka himarum bat upol ude uju ude uparisi ukhon jong uparisi ude naga yeng ka babet babiang bat kumta kikmi kikpa kila phayu bun lej ban yo jing hikai hapo jong nong hikai we na ki parisi ki ba krau jong ka por u batip ha u paunam bat u balong ru u ba riu shampang ha ka an jong ki ju ke bagi la ban u don ne kata ke degree doctorate ha ki an jong ki ju berkata Gamaliel bat upor namar kata mo bola yo usyong ki jat jong Gamaliel ola yo ye ki jingi kainu lolong ba shampang ba tip ha ki an jong ki ju bat utip ha shpang ki jing tho ba khoi utip ha shpang ki sam bat ki proverb lolor kata unong kren unong ya unong hikai unong ya pen India la ni to debata uba shirkai ba ulong uju uba shirkem hadu kata ya katakan niam ju ke jong u bat ngila banong ba ulong uta fanatic la ni ubu ai niam ban namar ba ulong ubu ai niam la syak ya gitu ki senran ki jong u jisu ki ba las yalap shithem shapang ka jingyap ka jingmi pat ka jingyem bam jukut lengba ka jingyap ka jong jisu ha ka por ha gitu ki por ba u jisu udang dap dang kiu no shbeneng ba hadien bikla yo ya ka jing kila yo pediang yo men simuku ya ka ski pentakas kumta upot habangi pule ha ka kam ki apostle undang bakandai kedukhat kebenkong ar tho te usol ba udang persat ki jing berngem bat ke jing penyap ki senran jong utrai ulai ban pan jing bet na urang ba lengdo balaro syam kino ki ba na ka ne kalenti ken thei ne senrang unte khom bat yalam ki sha Jerusalem ulalong unong pensitom ya kita ki brieu ki balakot ki ba hak ki ba nakalenti lani the people of the way mar hak por bedang sedang jong ki jing itu jong ki brieu jing piang ki jong ki brieu ya jisu empat khot kristan ki rela khot ki people of the way ni kita ki ba hak ta kalenti balhang ni puli hak tu ka kam ki apostle ba por lak ta ka jing shit hem go ju ya kata ka niam ju kata ka jing buat niam go ju jing long fanatic ju ulap udang persat ki jing berngem breathing threats ong hak tin pereng ka bible pereng to breathing threats bar bangi perkhat ya tangi so haba ngi perkhat ya jing dom so meeting ngonga nga perkhat moreng pun wandur ngaso ba kita kiskor ju kimi tedem lagi skor ju kimi tedem lagi kebor ju dak tak jing dom ni tai kristan dak tak jing dom ulai kita ki rangba lengdo ci Sanhedrin pan jing ben ki ban lek ben stom ya kita ki ban not ban yat persya ya kan niam ju jong u ringi tep kumno ba pol olabi usol mi ban lek sta Damascus ban wat kita ki badan tak lenti hanrei hashtag lenti ulai kendo markhmat bat Jisu bat habolai kendo markhmat bat Jisu
la pen kelak hong pong ye ki jingmut ki jing perkha ye ki jing ngothu berim ye ko kom long ke jong upor ban la kala long u jing tau batamai na ke jing pen sitom ben ke jing lei wa ye ki ke jing syok ke jing sempat ke jing te ke jing khom ke jing set bendi ye ki ta ki tip U Trai bon nong pen Jesus Christ upol ulah kelalong utau bakam syet hem pelak syuk pada panjalap ya kata ke bau isi nengkong habo la sutu siapang ke gospel ke jong Jesus la sutu siapa ke jing yap ke jong ban ket ya ke pop jong ke bertai ke pop ke jong nga wat jong pi uya lap ya kata upan sutu ya ke bru ya ke door jong ke jing yap ke jong Jesus Christ bat ya ke bor jong ke jing mi pat ke jong uya lap yat keleng sodong uyat keleng sodong ki jaka ban let ban penlong ban pen kelak Kristan ban ngite ba kijing yat missionary ki ban kong ke dei ke jong pol bat nang kata nak jing long nong pen sitom bashir kai hado kata ula long u basya pen sitom ben ngite ngila puli haki bubon kilan haki kam ki apostle ban kiwei kum no pol la sya sitom la sya sempat kan no pusin la sya set bendi la mut benan themau la mut ban le ki hun rei syap tieng namar utip ba utrai haba utrai udan du dan menu bala ban ne persya kum la tho haka siti ju shi nong rom kan nong bo pra kan khat plai pui naki ar ko nyot li ki jing tho haka testament ke berit ke batmai ni tip ba khat lai teli na ki tu ki jing tho ki dei ki jong upol kata ustaz namar ba ulong ubriu ba syampang ubala yo e ki jing hikai ki biang syampang kan yam ju ju hanre habola ya syam ya jisu ula pendan kamlut yiki tu ki jing nang ki jing tep ki jing start ki jing syampang ju ba pendan kam na ko benta ban pendan buram ya utau bala e ju kata kat hadu benda IT no ila ke jong ke jikem nak benta ju wat la ulong utau nong pen sitom ben hanre jisu yo pol ula khot yu upol usngo syaram hadu kata yo jisu badu IT met bat men siam ba le bo treasure hem na ke benta ju kita galong ke jing im ke thambai ke jong upol bat habangi pule kini ka habangi pule ya ka siti ju usikinong korin hangtong in sutu ba ka siti ke maningkong ke jong upol sikinong korin kadai bu tho ha ki por 4 slam hadian bagi kelak Kristan slam hadian bagi kelak Kristan joki bat upol habu lain ningkong sikorin hakisnem kumbasan pu ar hadu san pu san ilo baniala ula sa hang tu hadu khat prabnai berhadian pula mino nang tu ula lech kiwei dek jing yan missionary ju ula yo ki khubor ula yo jing gule yo ki khubor ki bam smotna chpang ga jing long jong ki tu ki para bangai hang tu ke jing bam biang jong ke jing bam ya ran jing ke jing bam ya bet ke jong ki ke jing pher jing mot ke jong ki bat kiwei ki bangila ban smuthu haba ki dang shut thamai kita ke jingai ke jong ki bat kum ta upol la tho ki sithi ula tho ki sithi ban ai ki kum ki jing sneng kum ki jing ki kai kum ki jing batai ki kum no ba ki de ban im haba ki la long haba ki la pediang yo jisu ke ding dan kam ki bikin suthu ba ke jing lem ke jing long ke jingai jungi la pensiong nong rembek tang hau jisu amdei halor jong no ru ke jing dan kam jong ke jing im sok ban lai ne ki nu ki jing im ki ba im ki ba menshwa bakin long no ki jing thau ki ba thamai bat ban ki ru kom mani blei ru kom shakri be jukir mat kim da yat bet kim le ranti ke jing bam penbut juki ya ru kom shakri blei bat ki jing bam bat tikna juki ya ru kom ya ka jing ba ya ka jing khwai turai ul ai ki jing kai halor kita bat aka shiti ke jong ka ar shiki no koren bade upol ukren siapang ke jing dan kam pan shania hoblei yaki baro wat habangi sha shitom rengin sha ki uktu ki balda ki devan sha shitom hanre kin sha shitom da ke jing kemen bada ke jing kremen namar baken sayo ya ka bainong ke jong ki lada ki yaine ha oblei kum ki
ngai upol upen kan mau ki Nongkren bah ba kila pediang ya Jisu kila pediang ya kataka jutang ke batmai kebala tho ha ki donut ki jongki amshu ki tu ki jutang ke batmai kebala tho go Musa suai ki kon Israel ha ki mauleng kenyap ki bahab ban puli lendet iki bat ha ke baki hab bandan ban pen batai ki jingmut ke jongki bat kum ta ten rei upol batai ki baya ko hukum ke batmai lag ba ke jutang ke batmai la tho ha ki mensie ma ki donut ke jongi leng ba ke jing im bat ke jing yap jong u Jesus Christ bat ka bor ke jong men simukhoy ya ka ai ke bangi puli ngi ngong thu da ka bor ke jong men simukhoy ta bat la ngin yai ne hom le ke burom ke jong ble kan yai ne haka sithi upo jong kren ke nong ka pesan ke baat ke nong ka pesan haka tu ke nong ka bangala penchong nong rim ya ka jingkren ke jong upol upen kan mau yiki nong kren upen kan mau nga ba ni pi ke ni ka por ke ni ka met ke jongi ke bahapok ke dan ke mensim dan mensim jong blai ke ni met ke long ke batang sipor bat ladangi sya sitom kumno ha ke ni ke met in sya sitom da ke jingkemen bat da ke jingkemen bahkan sepoi ke sngi ha ke bangin yokuk ya kata ke jingkup ke thamai ha ke yeng shong ne hapneng kan bangin dang don ha ke ni ke perthai gidi ben ya da ke jinget da ke jingshenya ha ke jingkular ki bau blai ulakular bah ke wei ke sngi baro ki bangeit kin pau ha khamat ka khet bishar ban yo pediang haladia ya ki ki bangila la ban ki bangila le ha kani ka met jungi labha nis niu ha khamat ka khet bishar bangin yo pediang ya ki ru bala le ha kamet labha nis niu kani ka khet bishar ba kani ka ban khayeng ha khamat bishar ban yo pediang ke jing bishar ri ke ni ke jing bishar hang ni bo pol kren hang ni ke ni ke jing bishar kamut ya ke jing bishar langi dei hok ni em ban yo ya ke jing im bam jukut em hanrei ban bishar ya nga bat ya phi la kata ke jing im ke jongi kum kita ki bala dep yo lupa ya ke jing im bam jukut lang ba ke jing nget ke jong yo kris hatu kata ke jing im ke jongi ka long em ka bala sei so namal Yohanes kal nong balai ke khot ke bakat pra ong uta ubanget on bishar shu hunrayu on penrem shu hunray uta ubanget la sharem lupa bat kumta habak nitip upol pen kan mau bangi baro hakoi kesni ngin sa hab ban yeshem ban ublay ban hak ta ket ke jing bishar bun bishar ki kam jungi bangi lale ban hak ta kapor kumno ngin pau hak mat ke jong ublay ngidon ayu ban ra shau blay hatu ngidon em kita kisong jongi bangin ra lani hatu hak ta kapor ngin ke jing ketu ke jing ruai ngandon pansnyan em ngin yon em yang ta pansnya jong ke jing job jungi ha ke jing em ini perkhat ki ai kita ke jing job ke jungi kumta la dau ai ru udon hau kris ulong ujing thau batmai ki ai ru ki bela rim ki dono hakmi ki ai batmai hai ki baro ki long ki baja thamai ka jing em batmai hau kris habangi khot yelade bangi dei ki kristan mangabat mapi ni khot yelade bangi dei ki kristan hatu kata ka jinglong kristan jongi kapau kumno shabar ngin pai ngin perkhat hagni ka por menta kumno ngin penjedei yagni ka team yagni ka sub team bat ka jing em ka jonga ba ka jong phi obaman kasni ngin pai shila dia marai merwe ngin pai shangi kum ki group kum ki khot jong ka balang kum ki group ki baitrei hasnong hathau nor bahang ni hastiet ke jongi kanumdan kanu ka snong ka thau kanumdan kanu ka jagatrei kanumdan kanu hakba manga ban ma phi ke long kristan ngin long marwai em ngim long hangno bangidan ngi di pai ba ki kristan ki long hang ni ham megalai ha jongi mangi ki kristan hakanu ka jaka ka bangi ngi don ngi long upai ba ngim ju sa marwai bat ha bangi long kumta tu ngin ye perkhat ngin ye kli
Gila dia marai-marai. Gini lah dia, keli lah dia kum ke grup. Hatu, kum no kibriu. Kibaya kenduk kam yang abat yapi man lah kesni kiyo i yang abat yapi. Hatu, kiyo i yang i. Bangi long kita ki Kristan. Kiba let, kiba smart bahaban let jingiaseng man lah kesni U Blei. Kiba maju pep ya ki jingiaseng kiba man lah kesni kat badan hai yang mene. Ne ni ki Kristan kibaya kit kibaya ba. Ya ki kam kibaya bon kam hadu kata ha ki jingiaseng. Kiba pediang ya ki jingiaseng kiba he kiba ai bam ai di ki pat wan jingiaseng. Na lor kita kiba ngi jule hot. Kiba dai kiba bae bangi dei kiba ngi le. Andre na lor kita ki activities jungi kum ki Kristan ka de ka bangi pen pau ya ba. Hatu ni pen pau ka jing per ayu kibriu kiba ker sedong ngi kio i nanga bat pi kiba dei ki Kristan. Kiba tip yo Jisu handai ka per ayu na ka jing im ka jong nga ba ka jong pi bat na ka jing im jong gitu kiba empat tip bat kiba empat itu ya u Jisu kata kalong ka jing keli ka jing im bat mai ha ukris udon ukris apa jongi lada ukris don apa jongi nginum don kat ni ha ka yang mani udon ukris apa jongi handai hatu utau ukris upau ni em like nak yang mani like nak jaka bunyi don lang para mangi para bangeit ya kejuk kejingai kapau ni em syakiwe ha kejingai dai para brio kejing ya lenti jungi hatu kata ka wan ke batamai kepedan kepada bendon apa jungi kiwe kio man ni em jaka ka wan ke batamai ngait pilai yo naduk play ka tim ka wan ke batamai kadi kata ka jutang ka batamai ka batho ya ka jing pen kaladur ya ka jing dei ka jong nga bat ka jong pi bat U Blei jongi leng ba ka jing yap ka jong U Jisu Kristus halor ka deng pna namar ha ka por ba U Jisu la yap halor ka deng pna la ka arliang wak ya tu ka jing ker ya tu ka jaka ke balong ka jaka kentang tam ha ka temple ha ka batang urang ba leng do uju lek bandrung chisin chisnem hanre ke jingyap ke jong Jisu kala ple wang ya tu ka jingkang bat kala ailat yang nga bat yu pi ki breu ki bajot bat ki barem mengin la men ya kendo mar kamat padu Blei ngim dan kamshu yano man ya kren na kamata jingin mar U Jisu Kristus U khon U Blei daladehi ulalong unong ulalong ka jingknya bat ulalong unong ya sat na kamata jonga bat jongpi hatu kata ka jing long ka jungi ka pau ni em shiki brio kata ka jing em ka jungi ka habang idon ya U ngidon ya kata ka jing kermen ka pakat kata ngidon ya ka jing kemen namar bala map iki pop ki jonga ngadan ke jing kermen mangadan ke jing imbam jukut hau Jesus Christ bat ngadan ke jing dap ke jing slay ke mensim ja ngam don jing kuslay mangadon unong ya sai U Jesus Christ unong ya sai ku jonga nam taki pop ku jonga haki ladang le ke duno ngadan kam tang ban pai shu ngan pan iki ngan pan nau kupa haka kerteng ke jong bisu badi ki bukan pan ans ai ngam don jing kuslay yo kum ta ke jing im jonga ke ban long ke jing im patap ke beslay da ke jing kemen da ke jing hun mensim ngam don kam ban kuslay shu handai hatu kata ka wan ke batamai kebadan hapo jong pi kebadan hapo jonga kebadan apa dengki kon samla kebadan ka jingiaseng kente kebadan apa dengki nong yalam jong balang ke jongi tu ka pau ni em sibar upon habor oya shem ya Jisu habor man ya kata ka jingisya ya kata ka jingkermen ke jing dap ke jing slay jong kemen sim ju la sya ula ya ceprang ula yalap bat kumang long ula syang keleng sedong bat mau ubalong unong penshitom ya kita kibobot ya kita ya kibobot ya kata kalenti ke batamai la ne kalenti ke jong Kris mau ulalong penban unong sedang unong seng ya katakan yangi ya katakan kerteng Kristan bulakot nama lakot Kristan ningkong ya kiba upol ulapen gela ulapen wan sya kejing kela buat ha Antiok
hakis nem kum basau pusan sapun riu taki por ma upol ubalong unong pile persyak henrei ulalong ma pada bapen sedang bapen yat ya bertai bat ude upol bapen yar ya ka bapen priang Bashir hem do kata ban pen priang ya kan ka kubor ya kan ka khub ya ka gospel ka jong Jesus Christ ya ka jing im ya ka jing map ki pop ya ka jing im bam jukut syak perthai brok syak gentle ki belong mangaba no pi om dei tang haki khot Israel om dei tang haki Jew rei syak gentle baro ula kop ya ki jing men shwa ula kop ula long ubriu pasta kata kejing star je don ye kawan ke bathamai ula long utau nong penistom pen kup ye kata kas kup ula kup ye kasni ke berim rei bolai ye syam badu jisu ula mat ye kejing ye ke jisu ma ur long badu betap da kejing la sya ban yo I ya ki riu ki bam tip ki bam pat yo sngo sipsang ke jing ye ba kejong jisu spang kata kejing koridor kejing yap kejong jisu bat stang ke bor jong kejing pat jong jisu bat kumta ula pen keladur ila dia ula kup ya kejing long ke bathamai ula yalap shirhem ula syak pen sitom bat ikan mau haba ula hab ban yang hakmat jong im agripa ula ban yasai habala tian bisyari bu yalap persyak ya keniam ju hakmat jong agripa ula yarap ula pendan kami kata kejing start kejing ula yo no gamliel but hakikam ki apostol kelnong ke arpu riu ke khot arpu pra laong ba agripa laong you in a short time you will persuade me to become a Christian kata kejing sa nya kejong upon agripa long you sa khandiat por men sapen boring aro bangan long Kristen kata ke bor kejong upon kata kejing shit hem ju tian bisyar you persyak ya ke boleh rei hangta yau tau bo bisyar you baru kejawab ju long tang ya pi kus im agripa le barok ki boyos ngowinga ngakremen ngadwai ba pen setip bat pen saitu yau tau bangang yalat kata ke bor kejong upon Jisu syabun kieu no syabneng namar kata tu khelai no mapi da penlong senran ya ki benreu baro da pen baptis ki ha kerteng ukpa ukhon bat mensiem bakut bat hau Matius kulnong ka ba Matius Markus kulnong ba pra ka balai pun riu Matius kan riu at pun riu naba ubriu un mentoi ayu lada uyo ya ke perthai bat undono ya ke mensiem naba ubriu un mentoi ayu lada uyo ya ke perthai bro bat undono ya la ke mensiem manga bat mapi gibetip syapang ke gospel ke jong Jisu kibatip syapang kejing embam jukut kibatip syapang kejing maaf iki pop kedai ke kamram kedai ke responsibility kedai ke jingkit klik ke jonga bat jong pi ya kita ki mensiem ki ba koridor ki bampat tip ki bampat yo sngo ya kita ke kubor jong kejing penim namar kejing don kejing kejing nang kejing start ki spa ke ho jong ke perthai kim don jing mentoi ubriu un mentoi ayu la dau yo ya ke perthai bat undono ya la ke mensiem hatu ke ne ke khot kaju kren kaju pen ken mau ni yangi kum ke bangidon yang ta wan ke batma ya po jangi ka pen ken mau ni yangi ka tik ni yang nga pat ya pi ka bangi dei ban le ho uji suong kie lecca ka perthai ban yalap sngo kumbau jisu upha yangi mi nala jong ki yeng ki sembro kumbau upha iki senran hendra yang abat yapi yang ni ki badan halaki jong ki balang gidan laki jong ki snong ki thau ki jongi para bangai biye ngin kan mau ba ublei haba uthau yang haba ublei uthau yapi
udon la ka jong ka purpose, udon la ka jong ka plan, udon la ka long ja ka jong ka jing tmu. Mengabat pi ngim dei ki pastor, ngim dei ki tuan pesan, ngim dei ki rang bat balang, ngim dei ki evangelist, ngim dei ki mission workers, ngidon la ka jong ka pentang, ngidon la ka jong ka kam ka jungi. Hagni ka jingiaseng ka jungi menta, ngidon la ki jong ki kam ki per ki jungi. Ka perthei ki jungi ka per i wei pat. I kme, i long kme i ba syong hayeng. Iba kapor i pendot tang ban bri ban sumar ban pendap ban penbiang ki khon ki kti. Kejing dei jing i kelong tang bat ki khon ki kti. Le se bat ki nong trei ki nong irap hieng. Ho bat ki nong ye de ye thiet habai le thiet le pet na shyo na chat na snong na thau. Ka perthei ki jong i ka dei kat tu ka ret. Ka perthei ki jong ki nong hikai ka dei bat ki khna school. Ka perthei jong ki batrei haki office ka dei tu ka perthei ki pidan bat ki parai batrei ki jong phi ngadan hospital ka perthei ki jonga ka dei bat ki patient jonga bat ki priu ki bungi kendo ka jinge trei kam ka jonga ha kata ka perthei ki bangi don hatu ni yat hu ni em ya kata ka khubor jong ka jing pen em leng ba ka jing em ka jongi ladangi la ban em ya kata ka jing em ka ban pen i bangi don ka luas ni ka batamai menginum kup syu ya kata ka sena ka luas ni ka rim ka luas ni ka rim jong ka jinglong priu ka jongi ka long ka bangilong kumni ka bangilong ka kenjat ka jinglong ka kenjado ka badap da ki jing sung sarong ka badap da ki jing ngomeng ka badap da ki jing pihon ka badap da ki jing yebishni ka bayu i ban ka bayu i tang ki jing bakla jing kiwei ka bam yi ya ki jing bakla le jong nang ba kata ka wan ka bathamai nin la ban sam shikiwei nin kli shwai la dia hatu ni la mat ni em hala dia ya kata ka wan ka bathamai hatu ka jinglong kristan jongi kan long ni em ka badap na ka wan lesi ngim pan mat ngidon ngitep ngidon ya ka wan ka bathamai po jongi habangi khot la diki kristan ngitip ngidon ya ka wan ka thamai po jungi henrei lese ngem pan mat ya ka wan ngidang set sbak ika ngidang up ya ka por ngem par sngo thu ya ka jing bang ya ka jing tiang jong ka jing ya dei ka ba shimet bat u Jesus Christ la dangi long kum ta dongin duai ngin kerpat yo blei bo un he buk yo men sem jungi bun pen mat ngi ya ta ka wan ka bathamai ka bangila bo khop baro shikata bat bangin duai ru bo bele un pen kup hangi ya ka luas ni ka bathamai bangin bread no ha bangin sung thu ya kata ka jing it ba ka jung ublei ngi kum ni ngi long ki break ba pop ki rem handrei klem khen ngi klampan ula ai hi la ka jong ka jim nak benta ka jong a pat jong pi kat tau it bo bleu it kat ta ya ka perthei bo lo ai ti no ila khon bala khamre bo e bujot bangeit yu nom jot yu reun yo ka jim kat tau bleu it ni ha bangi sngo thu kat tau it ngi to ai bangirong indon kata ka mensiem jong ka jing it ai berkata kaman sim jong ke jing kan dap kan slay ni ngin yu i ke jing duna jong kiwei ngin i ke jing terkhong ha ke jing im ke jong kiwei bat ngin long ki bakloi ban ya sam ya kata wan ke tamai kawan ke bar le singi teng ni don ka ngi don ya wan ke tamai
Henry ngi bon kam tang hakita kumong ne bon ngi bon kam haki be shi jing sang ngi bon kam go ngi pendap ki kam jing sang ngiem dan por wat halayeng la jong ngiem dan por ban ya slok halayeng la jong ngiem dan por ban ya lam yi ki kon yi ti la jong ngiem yo i yi ki pramarjan marpa ki badan yi ki jing dan kam ki baken jaman siem bang ye bon kam pala nomor bang duna ye ki jing e upol hak siti shi nong rum wong la da long ka bala kat ba shong pi tu long ki ba shong su bat ki breu baro dangi long ka la dangi dan ye ka wan ka ba thamai ngi nom long ka dau bangin long ka jingiaseng si bat no ru bat hak siti shi nong koren bel nong ka bakat kal nong ka ban kong ka bakat lai upol Ukraine spang ka jingiet baru ong kum langa kren da ki terlihat ki breu bat ki angel habangam don ka jingi ngajialong kum ka wiang renong ba sawa ne kum ka syakuriau bereu syau lananga don ka jingi thulpa bat nga syempang ki jing mayan bro balanga don ru ka jinget bro kat ban pen ken riano ki lom haba don jingi ngamlong ai bat langa sam ki ai bro kat ki bedon ki jonga ban besai ki bedok bat nga IT ya kamet ban thang haba ngam don ki jingi ngam don iwei koren ka nong khat lai ka kren spang ka jingi ka plus ni ka ba thamai ka ba dap da ka jingi ka jingem thamai hau kris ka dei kata ka jingem kabadonnya ka wan ka bathamai ka bala bu ha ka plus ni ka bathamai ka bala su pen scam da ka jingi bat kata ka jingi ya kata ka wan ka badon po jingi nila ban the ban lithe ban ai ha kita ki bang ya kendu ki badon kam ki badon ka jing terkhong ha ki mensim ka jongki ujisu hakal Matias menang ke baar ke belai ar ke khot ke belai pinyo u ay ke tu ke hukum ke bakrao bat ke bakong santam it yo blade la ke donut baro da ke mensem bada ke jingmut ji berkat baro it yo pramarjan kumbaya la dehi ka jinglong kristan ke jongi ka jingem ke bathamai ke jongi kum ki kristan kalong kabam don jing mentoi la dangem pat don ka jing e para brio ban yo ya ka jing em ka bathamai ka khot yangi beningkong ban yo ya ka jing long men sem ka bathamai bala thao ka jing long hok bat jing long khot ka bano blai Ephesus saw arpu saw ngam puli lo gitu ngan cu batai kendiat ban ino ya ka jing long memensua kum ke jing ikwa ke jing syukur kin do kin dam no ban pen thamai ya pi ha ka hukum ke jing mut ke jong pi ba pen kop ya ubreu ba thamai ya bala pen long ha ka dur ublei ha ka hok bat ha ka jing khot bat ka jing shisha ka ba ar ka jing em ba thamai ka khot yangi ka jing em ka jing long thamai la ni ka kata ka new identity in Christ ka jing itu thamai nga ha ujisu dan syuk ki jing long berim handrai ki jing em ka pen i bangi long kum ki khon ki jong blai gal ka sithi se gal tia kon ar pho ko bai nong pulis dang ila pudia mene nga em handrai kum mangashu handrai ukris ka nyu em hapo jonga ngan IT no ikani ke met ka jonga ki jing kwa ka do ka jonga ban ngan persyang ban em kat kum kamon ka jong blai bat ke balai ban im ha ka jinglong thamai ban sngu thu thamai ka ban ya lam yingi ban wat shu ya ka jing kwa jong ka ni ka met re ban wat bat ban le tang ya ki e ban pen sngu bha yo blai i wei teslani sao i wei ha ka ba wai no ko para bangeit ni kerpat bat ni kentu ya pi ha utrai jisu bakat
kum ba pila pediang yengi ong poli kinong thesni kumno ba pidei ban ya bat ban pen sngewbha U Blei kum ba pi ya ru pin nang roi ngin nang roi ha kata kejing ya kejungi ha kelenti mai U Blei penyerap yang ikat menginang san ha kejing long men sim kejungi ngin nang la menangam kham jeliu ban bot ya kita ki jing hikai kiba uji sukres ula bu ha kemat jungi ai bengin long kata ka wan ka bathamai ha ka luasni ka bathamai ka badap de kejing i ka ban yasam ya kata ka wan ka bathamai jungi habaro ki riu ki pangila pan ye kendo ha ke jing em ke jonga bat ke jong pi wa man ke sngi le si om dei de ka pangin yalap om dei mar ngim yo lat pan yalap ha ke jing trei ki kam ke jungi rei ka kom trei ke jungi ka jing ya dei jungi bat ki riu mungin num long ha ki yeng ha ki sem ha ki balang war ha ki balang ke jungi mungkin num long syu mangi kita kisnya kiban penpat kiban penpra ya ke jinya dei para brio lah yang asem lah jaga trei lah snong thau wat haki balang ru ki yo i baki long kumta hakin ki por ki pamenta U Blei un yarap U Blei un ai bor U Blei un pensat bor ngi U Blei un pendap ngi da ka wan ke bathamai haki plasni ki bathamai ngin ye doi keburam kejingu bat kejingi rong ai syami kupa U Blei u bedan bor baro kenrat baba pendap ingi daka wan ke bathamai kan ke janmit thau thamai ke daka met kejungi kenrat baba ai bengin long kata kas luas ni ke bathamai kenrat baba bah bengi ya bengi yang kejing em kejungi bangan bagaman kesngi ya rap kenrat baba pengin he ya kata ka wan ke bathamai jong kejing e ke jong mi syakita ki bengin ye kendo ki bekejing em ke jong ki kenrat bha ke terkhong ke ring swai bat ke ring terkhong nomor bakim pat yo mat ki kejing e ke jong mi kim pat yo mat ki kejing ai e ke jong mi ji su be long ke mon ke jong mi ba men the buk yo men sim jong kejing pen thamai hangi wei pe wei ke ne ke por bat ha ke pat lang jong ki ken thei jong ki bat ki badan pok ke balang ha pok KJP assembly ke jongi bat ha ki balang baro ki barakhi ya ke ne ke women suite bat ke ne ke women sunday ke wan ke bathamai balabu ki wasni bathamai ji subi chemingi kumne ke mangilong ni IT sheme mamen penthamai ngi kenrat pha nang ni syakmat ha ke kerteng bat ke ha ke kerteng ke jong me ko jisu ngapan ngadwai ban nga aingo mangatip mamen dua bem jubab ke jing duai ke jingi bangi duai ke dat ba da ka jing don kam ye ni ka wan ke bathamai ha ki sngi bat ki por ki pamenta ji su i sngo ke jing yam ke jingi sngo ye ke jing yam ye ke jing khot kerpat ki hon ki jong mi ji su i ke kerteng ke jong mi ngapa amen ni penpau ke jing sngongu ya I doktor ibalawan ra ya ka kubor ka bakrau bot ka bakordor hadu kata-kata hoy wat langilong ki kristan ru ngidang yaji ya kata ka lenti syadamaskas kata ka lenti ka ba usol uyan ka lenti ka bangi juyan kalenti ka barim lingba kani kapor ka khot yangi kilong kmi bat yangi wei pi wei bengin ya no ya kalenti ka batmai ka ba upol ulayah lem bat ukres ka ba khot ru yangi bengin ya da ka jing kut jingmot ka ba scam bakata ka jinget ka jongi ha ukres kan oman rimno Henry kan nang yai thamai hadu ngila ban kring ya kiwei sya ka jing em ka bathamai ka jing em
kabaha ukres utrai ni ai ku blei ya doktor tu blei un kyrkhu ya pi doktor ba pinang yo no ya kamet ka kwat ku bakia kamtam ya ka rendang da chang pi ni u blei un kyrkhu ya pi ba pinang la ban syakri ya U Trai hapdeng ki kam ki jam ki chong pi bat ban ya rap ru ya ki badon kam ke jingiram ka balong shi benta ka kam mission jong ka jing pen kia u blei un kyrkhu ya doktor ni ai ku blei ru ya kinong ya shim benta I kong ti po shna I secretary ke jeseng kan thei I bal ai ke jing pen bena bat I teman masan I once well I bala ai ke jing pen bena na kaliang jong ka balang inong yalam jing ruai I kong krialina shing long I organize I dameshwa lalu ki ushers I Mr. H Wanyang bat ki khun samla ki bala pen bet pen biang ya ka sound bat ki bala pekru ya ka recording na ka benta ka YouTube channel tu blei un kyrkhu ya ki jing syakri ki jong pi ya ka kam ukan ran ka jeseng kan thei ka ya wer ya pi ba pin sngewbha ban yawan biang sa shibit ha ka pot riu shiteng ka balong ka jeseng khatdu jong ka women Sunday ka bangin syakri ya U Blei lingba ka singing festival ka jing don jong pi kan pen sngai bat pen rahem yangi ka jeseng kan thei tu U Blei ka jing sok un kyrkhu lang yangi baro ban mentang ila poi syakaban penwai no ya ka jing syakri ka jing mani ka jing ya U Blei hakani ka janmien ngin ya yang lang ban sno lang ya ka jing ruai ka balai spa arpuar bat hadin jong kani ka jing ruai ngan kerpat ya iteman basan PS kanayo di belong I advisor jong ka jeseng kan thei May indwai lingkot halot ki ai baro ki bangilayo ban pendem badru ban ai ya ka jing kyrkhu penwai jing yam kan om pen im laki shlei ki umat sngosi kam la be ka jing tieng bari kam la ki pop ban sait li jing yam kan om pen im tang jing nyai kan pen im nget hu Chris U Trai guna janai u ai rap atrai bangin wan pai tang jing nget kan pen im ini yang lang ke jing ruai ke ba lai spa arpuar Kam la be
Tang ni duai. Au blei bok pa jongi bha beneng. Nyai ngo ye me krat bi e nam ta ka jinon rengkat ka jome. Ngi kum ka Jingiaseng kan thai lamba ka balang lamba ka ne ka sngi na du dang stem. Ngiyo kalat ban syakri ban yaro ban penon buram. Ya kerteng ka ba em bak badon bor ka jome. Lamba ka ne ka sngi ka ba kerpang jong Jingiaseng kan thai jong ka balang. Able bi to isne ban kyrkhu yingi. Ke baro ke binglayo ha ka ne ka sngi. Kin long ke jing kersan ke jing ai bor ya ke jing em ke jungi na koi ke singi shwe pan panyai ngo trai nam ta ke ne ke jan mit ro bakom ke jing sang thai ngel yo trai ke ne ke jing syakri kerpang trai ai ngo yeme nak menta ke benta baro ke bingel yo ban pendab isne trai ban pediang ye ke ne ke benta ke bangiro pendab bakin long kum ke jing kenya ke ba em ke ban kiu so jak mat ke khat ke jing isne ke jome badi ke ba me ablei me shem sngewbha Piliang hun sedade berkam tam terai benis neban kyrkhu yangi lamba kene ke jing syakri aingo yame kham tam nam ta kubor ke tien ke baim ke jome ya ke syakri jome terai kala bo pedeng jong ye kene ke por jon sap me terai ki kentien baro ba terai be ye bengin sngotu ya la ke jong jingem pakadon kaming ye bang yai pan thamai ke jong jingem terai be ye pakata kalong kamon ke bokhoi jome Idawai sikenten nam ta kala ke jong ke syakri Kerat bihe menang lorong kat bihe terai bihe apa deng jong kini kijing penuet jong kijing pang kijing stom kamet kijing i ndrei la IT mon so bhai le de terai bandon rengkat bangi kijing sengan thai kini ke janmet pa kham ta man samye khubor ka tin ka baem ko jome isnai kerat menang kyrkhu i menang long rengkat bihe menang penon kami terai ha ki banta baro ki por baro ki ba mem i bet ban penyang i ban plai ka tin ke jome hangno ha ka ba i terai iyo ya kalat kyrkhu ya ke jing em ke jong i pada ke jing syakri ke bakodor ke bi ai trai bi don orang kat bengi kom ke jing sangan thai saka Jingiaseng ke bakhadu ke min sayo hakane ke janmet ban long sha jing syakri ke syarham pada ke bangila trai ban penon burom ya me lang ba ke program sngo ablei ke bangu jong i ke nong pop maaf ke pop ke rengkang ke mesyam ke jing jong i nabi kini baro ngyung idam i pan kerteng ke jong trai bano penem be ye jong i Jesus Christ nada menta sulu ki bam chu kodro bana ka bawai no jong ne jing mani ke jing syakri jong ye me au blei to isne ban pelai jing ye ke jing kyrkhu ke bakan saya ke jome batora ro ba jing ai ke badab yang jong trai bono pene be ye jong Jesus Christ ka jing e ba ba pelak mamayan ke banala ke jong blei pana bam chu ko bam chu ko lem ke just lock ke thiang ke hon ke ba pensat bor ke thau thmai ke jong men sim ba khoi ini kijing kyrkhu jong ki lai huwei blei ba im ba shisha kin shong rangkat bengi ki yang ha kene ke pom ki khun ki jome po ke balang la rangkat ro bita baro ki yai mane ba yai syakri me hakari baklang satla ke perthai nado menta sdu ki bom jukot ro amen